Ha ka arterik uleber arjar arpun reu la Plie pajba ya ke surok Dewbilat jong ke St. Peter's Higher Secondary School kabadon Rangbihbih pemlakrai. Ya kani ke surok la pentrei lengba ke MDC skim bar la Plie da ke Kong Aibandaplin lengdo nonglaj kabadai ru ke MDC jong ke Melim constituency. Ha kani ke cingelang la idon langru uba Ardent basayumot MLE jong ke Nongkrem constituency kumju parish priest jong ke St. Paul's parish Reverend Father Tobias Karngap Kenta rangkat bat Reverend Father Genesimus Nongneng Assistant Parish Priest ubapej bat kami ya kani ke school. Lasak hilang ru da urang ba snong bat kinong kitkam jaka Pomlakrai Sub District St. Paul Parish upa Shillong lembat kinong penyat jaka school kinong hikai bat kikena school. Hapakren hagani kesngi na kaliang ke Kong Aibandaplin lengdo nonglait kala ai ke jingkit bok kirweng ya kani ke school bakanang ki usaprang habaro kiliang bat bakinang mi syu ki kun ke bestat ke ba syempang ban syakri yakari bat ke jaj berriu ha kini kisngi ke bandangwan. Pati kini kelenci lah di duduk mentah kisngi. Ongkan day mapi ke ba lam swada ka kam bat sawan de ketin hedin di kuplai sibun kong na kubenta ke cingtrai kam ke congpi kum ke MDC tang sisniam tam ro sikindat hansat hanjai hangani hapo snong Rangbihbih changi na kubenta ke cingkarpat na kubenta banjat sapo skor pila ai pi ya kani ke footpath te kublai sibun na kubenta ke cingtrai sitom congpi hanjai bat kani ke cingtrai ke bakando anero ngam semla kren hajing dene hapo office hanjai ngisui phun tentang lang lakum ada ke first ya MDC kumno ban ya rap ya kani ke kam hanjai ide tai brusha iba ya i chingai na kumta ka kam bat isane ro ya kinong trei jong ka kam hapo snong po thau kumta kong khublai sibon na bata ke chingi rap ke pi nomor kani ga ba phi ai ma phi sia ka long sa bodon kam hadu kata ta na ka banta ba kebenang kong banja chipo jing mane bat ka ba aru na kubenta ban ja chipo jing school te khamtam na kubenta ban Plie ta ka rish thamai ngini ra punbori phi ban ai gini tumta khlam atatin daga bukloi na sem phila ai ja gani ka chingtrei lingba ka scheme MDC chang phi te athayam do dan sibun ki ten ban kran hanrei tang ka ching deng buram bat khublai ye phi kong tu blai tra kan rat school ka jungi kabalong ka jingman toy Nagabanta gini ki kena puli ki jungi kamtam ni sutu ko por slap kumta ter ilala menta kumno on pendon kam ya gini ke lenti leno sinyang lemba MDC bedon burom jungi ni sukmen ya i rambash nongru bala pendap ya gini ke kamru mile osngo ke por ke babiang hakabang gidon sakaway ka benta gijing angnot gijingi da gijing ayay gijung blay niyo banong ban Plie yagani ka shnat nyam ko batmay ru hagani ka area kani kisnong Rangbihbih bat kisnong ba marjan hiru jongga Pomlakrai bat bundli kisnong kiba kalong pedeng hangni hakaba ilete bro kaniga jingpun kre shudham jingi hagaba haganiga arfu arterik insepli pendon buram ya ganiga shnat nyam tikini ki jingeram ki jingya don kiti lang jong ki nomi khmat pajba jingi hiro adu ya meli pendon buram jingi MDC jingi hiro along be rap shiboni ngi be excited nagabanta onwara gei babha ban pendon burom susu iblay ke imlang salang gijing gijingi pat kerpange igni ka school kaban tebe jingshai ikirmen skam maganang kiu nagwi kapor shagwi pat kapor gigikmi gikpa kinong sumar jong gini ki khon gikti ngenge kismo he man sim lang hagaba kinpa igi khon jingki bagani gede gaslam kaban sandur yikiru kabayang kat lang ha bro kilyang pat kiwe pat ki school hagani ka jela
lani kini kedong katany kecungi hi dengan sim igini galat kelam depan Islam man penpau igini ke jing sungu haga kerteng hi jong ke managing committee jong kini ke school Saint Peter hangni Rangbihbih ke banai kini ke jing syakri yaki bubun hagani kedong hagani katany sagwiru bingidon lang hangni ki nong hikai ki khana school ki jungi ki reurang ba ki blewon khanang gani gapor bani sakhilang ya gani ka sni ki belong ru kini ki sni jing pun kre ki jungi ni sudai banong ni don artli galiang gujunga gaba ngan pun pau ke balong ke jing sokmen pat ke jing sungu benyau ru kendiat beling ong kumta jing sokmen galong ba kini ke school bat kini ke snat nyam gu betmai kan sayuai kalat ban yeng lagi jong gi gijan ban nang pu nang theng bat kede gini hiru ke jing pen kre ke bangi de sukmen ke jing don kam jingiru ke jing ya snok tilang na baro kilyang ban ngi de smu he men sem ringkat kinong mi khmat pai ba jingi bat ki reurang ba snong bor snong ki lokki jor bat ki perbenget hiru bidon lang gini geju gejing temu ban penur long ya gini gejing wan thamai jong gini ke snak nyam ke banai gejing syakri ya gi bubun ki balang hagani kedong kathan haparo kilang ade ge school ade hagiwi gwi ke benta bingidon kam bani kentiu hagajing em gejungi kabar kendian isudon dangin jing su nyam barak kata ki snem ni layadon ringkat mo ni la banong ag jingpe jikmi nalai mer ndrei kala dei perkapor bangin khamya don gini gilat bangila ban pidyang tak busungu yublei begini gijing penyat jong ki bahalor betip khamha ag jingbu bat gijing sedang segeni ka snat nyam go bethamai ke ban tebe jing shai segeni kedong kethan kita kedau ini keniat senam mga don ha lai medru ndrenge i ge jinggermen signi ge dong kathan oi na ge liang ki nong mi khmat jungi sirkom smu benut nomar nginum la ban yedon ringkat bat ki barobor ndrei keni ke school keni ge snat nyam bethamai kadai hagani ge nong krem constituency agba ngidon kamlang ru ya ke jingia rap lang ge bun ge jungki pat ki bangim la lai bangidon kam shisharu haki khap ki bubun bangin excite bani kentiu bani le ki ban penur long ki babha nam ta game lang salang nam ta school angni na gabenta kini kedong kathan tinganum sim sibon sho kopor haga gerteng jong barolang na school na gireurang ba bagi jingtre idang ya ter menta bangin penkre kini gesngi ban ngada kerpat dread hero ti na kaliang ka chunga hani ka no phai singi bomta adap ta ka jing sungu yublei ning kong mo ula ban ai la dingi bangila ban ai ka chi shakri kari ba ka chat ban riu kham tam hang ne po million constituency ka ba ha pa po ka jing pet ka chunga kan kat ka jing krishan chu ki pat ba jong kinong million hi bro ko bang sungu yublei ba kila shania par IT ka ne ka kam hakti chunga mo pangan la ban le e nam ta ka ne ka constituency ban nam ta ka chat ban riu hi bro ko bang ti kani ka porong ayeng kani ka khamachung phi hoi kani ngam dei mga ka baai ringa dei tang kanong pen sam ikata ka benta kumbi iba na ka posh ka poi chukran mo bakani kadi ka kamram ka jungi pan poi kam dei bangi ngi sei na pla hande kadi ka wei na ka benta chu ka scheme ibaret hoi chung ka MDC scheme ringa sothu bakani kadi ka jingdon kam nam ta kani ka school nama kata kadi ka jing thumu ka jing angnut ka jungi pangin UI bagi caka puli puthi kinlong ki babet ki babyang mo kumbangi kwa shisha pan kentiu hagaliang ka puli ka puthi ho angem pat don bun kilat kilenti hagabadei baka pisa ka tingka idang de e sembo iberet isamba iberet hadu kata-kata de haprengkum kata padang sungu yublei bau penla mo ba ini iberet inlong pat ka jingkerku ya gani ka school ka jongpi mo pada te ngangit skamba ini kani kilenti ya kan long ka ba kapan kan ai ru galinti kapan long pli ikilat galinti
namta ka school ke chong pi kham tam mi kini ki khna ki hap ki berit ki badon ya kata ka lawai ka brang de ka bajrong namta chung ki ban ai kata ka jing puli puthi ka ba phana ka ba phatam ha ki benta baro pakani ka de ka jing kerman ka chonga bu blei undang penhe pensan shishu ikini ki khun red ki jongi ki ba phi la basa ja ha ka ne ka jaka bakin long kata ka lawai ka pateng bakin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki ba hajan ha shabar ki ba hapo mo khnang bakin la banwan ra kata ka jingkala ha ka badai para briu ding ba ka jinglong jing em ka ba pha ka ba ra ka jinglong ka ba pham de ka ba pha de ki ban trei ru ki ban mi ki khun ki ba start mo na ka ni ka chaka puli ka jongpi ka ba pilabu ka ni ka chaka bakin mi ki briu pat ha ka por andangi ngim don shu ru mo ha ka ni ka perthei kan de kin dei pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka jat ban riu ki ban kentiu ya ka jinge tip briu tip lei ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban ket ban ba ai ka khia ka shan mo amdei ki ban long ki barha ha ki ei ki spa chu ka ni ka perthei ki ban sakut no andei ki ban long ki ban piu I kham she jingai ka ta bakin ket ya ka ta ka lingkor ka bakhia ban long ka jingkermen iwei pa iwei kat kum ka sap ka phong ka ba ubleu labu ling ba kini ki khun hep ki beret ki beren ka jaka banga sungu irang ba shnong bai dan benta ban pan ke jingerap nanga banga ya sngo nga suthu mga la ban shanya ya I ngatip in pendon kam bakla kumbai la ong ni shua kren ka phone mga ong kam don kam pinwan ban penjenjar ya ledi hadu ketika jaka perlut ka bai kali perlut ka bai sngi mo Handai ke ka kam ka pangila bantrei tang da ka pangya phone ru ini le kata ka don kam ka jingi shanya iwe ba ka don kam mo ka bangin peni kam da dei than kinu pangin ya bon ktien hadu kata tan dei kam ka kam pat kam don shanu tinga ngets scam baling ba ini ijing ai berit kan long pat ke jing kentiu ya ka lawei ka ba pernai pat ka lawei ka ba scam ki khun ki pateng ki hajar chukani ka chat pandiu ka chungi panget bu blai nang kerku mo padat ya ke school ke jompi agane ke jaka ringkat bagi ki nongkit kam shnong ki bedon hagane ka por ringkat bagi nongkit kam ki bedon hagane ka school uble nang kerku ye phi nang ai ke jing start ba phi nang ai la ban shakri mo bangin le hok mo la rangila nang ban le hok hei baret uble un sarang kentiu ya ka bakraw pangangit skamba ling ba ka je ba ini kentien nganom dan chibun ke ban kran re thang itahi pangin kan mau ke bangin le kam dei bangi le shu brio ni le shu ta ublei chungi mo kupa chungi pa habneng uba yu I ya ka bomla ban yu I manu ro nu yu I ka taru kata ka di ban nong ka thong ka chungi namangin kan mau ke bangi le hang ne perthei le si tingkhat ki brio kum ki brio haga jingbun kam haga bun mo ka jing ka jing le ka jing em ni la ban klat no kita ki bele bhai ni henry mo henry ublei pa juklat ni dei ban kan mau kata bangim dei ban du men sim ha bangi trei kanu ka kam nginum du nong palat arsha biya ka ba ubre ula ban le nam ta chungi un le uble nam ta chungi tingi ha bangi ni don ya kata ka thong bangi tip udon we ban ai ka reward ingi ka ba kraw la ka long ha khndo la ni ondang ni let na ka ni ka sla perthei ni tip ni don yu ba kraw tam de na ta ka daw ka ni ka ai men nga ko ban ai men simi ki ni khun hap ki beret ru ki beren na ka ni ka por menta banginum klat ban le bha lalo pilong parakna school hangni pia pulilang kidon ki baya jinjar ki bay duk ya rap lang kiru mo ai lang kakti kaman lalo ilong tang iwi pencil I rubber handai tu tip ita ijing stang ibarit ijungi ublin nang kentiu pat ka jing im ka jungi ai ngi kemet ka bakwat bakhya ka jing start ka jing shampang pat ikata ka jing don kam ka bangi ngim tip daladi bangi don kam ayu ha ka jing im handai ublei tip ya kata ka jing don kam jungi baro anum la